Hapoga jingelam jungo Joshua, ki paid Israel, kilayait lemba kawa Jordan. Shaka lindi yai junki shari kanan. But news ngo kadba kakejat jungilindo barra ia ka senduk jutang la kata ia ka sla janggawa Jordan ka janggawa Jordan kala sange bad kala lum lum hakama junki ka ka kalet bentui ka ka kalet bentui ya ki kejat jungilindo barra ia ka senduk jutang kala kata ia ka sla janggawa Jordan. Haba kekejat jongilindo kakta iya ki inga sem jongi kaba kekejat jongilindo kawandrung haka jingim jongi haba ki lindo ki wandrung haka jingim kimju wan marway henry kiraru artat iya uble bad ubalong ka dakashin janga jing light fluid bad ka jingeda yangi But kanega jingpule kapen kan mau rangkat bad ka jingle jongo Maximilian Mary Kolbe hadu katno ngide ban ting burom ya uble ha ka jingim hadu katno ngide ban kongu ya uble ya ujisu ha ka jingim jongi but komjodo ya ke jingtre shitam jongilindo namar ke jingtre shitam jongilindo kayarap yangi banyai light na ki wa Jordan jonga jingim jongi Hakama jongi don bongi wa Jordan. Ngi don gi wa Jordan kaba kanglad yangi banyai lemba bonsin. Ka wa Jordan kalaban longa jingjin char jongi. Ka wa Jordan kalaban longa jingdom jimbitar jongi. Ka wa Jordan kalonga jingduk jongi. Ka wa Jordan kilongi nongshun ke bayale persha yangi. Henrengi don kam ya ujisu haka jingim. Bahad banyo ujisu ni don kamru ya kilindo kumba o Maximilian Mary Kolbe ula pendingen bon gibru ula I mensiam ya gibru baro kita ki kindai ngod bala jid ban shajid ban sha tengan ban yap henry ga jingdon jungu kala I mensiam wat ya kita gibru hatemir ga jingia but bon sin utrai jisu utarwa hangi ya kalat kalindi khubne